Pi kumba pi tip kalong ba kami khlia ka don la hajong ka Directorate of Infiltration. Kajing temu jong kan ni ka Directorate of Infiltration kalong ban yada ya kajing ru pertlep jong ki poiwir na ki bar jala bat kunju na ki bar jong dari India. Beling ong ki bar jala na beli ki bud ki poiwir bari ki penon kam ye ki jala kum ka sam ban prongkli syaka jalan ya. Ti nakapor sakapor ni yo iba ki poiwir ki poi ha ki sinong ki thau. Daki bos, daki trok, daki kali, nakaliang jong kaseng ni habban suya be thong ki nakawai ki por sa por. Tang hai kini ki singiru ki unit ki sarkil ki jongi ya ban bat ki ndala bat ki dala pan ki kot ki slakim dan. Don apa deng jong kiru ki bala bala hai ki caka bala ki boker roker. Dala le pan tang kot ban pensya bagi ding inong India ro kim dan. Ti ka la pen sungsi yang ini beli kabangila don yang tak Directorate of Infiltration ni kuat bakin trikam di hakabri bagani ula pertip yang ini ba hoj kumba kalong menta nak liang jong ka police department kita don kumba khat khandai teli ki infiltration check git hakaleng jong ka mekhlia but ki ula pen pau ba kam degi ba ka degi jing sa ba ka don ka jing dunah ki staff shortage of staff hakaliang bat kaman power ban penbit penbiang ya kani di ula ong hangi ba unsa revisit ya kan ka kam bat u kwa ya ban pentikna ba kat bala kini ki poiwir kinom yo la than ban rung ha ka jala ka jung ule thuru yang i statistik ba kini ki por kala don ka pushback kala don ka arrest bat kala don ru ka prosecution ki bobun ki Bangladeshi national ki bala runtu ha ka jala ka jung ka benta ka ba khadu du ka ba nilai keren pada flu jumut bodu diji kalong ba kumba POE menta ka jingpoi jong ki drug support mekhlia ka jing syakem ki ka jor but ladang ipet ya ka statistik ru kat kumba penmi daki board jong ka sarkar mekhlia niu iba ki brew I kumba kan angmi ki singi hamtam ki khun samla ki lanang ngop hau drugs but ka ni ki daw ke bang yimla banden kalong ba kumbang ngitip hapok mekhlia hadum tam don ka national drugs mulai no penjal sih ba ki thung chani ka to kan tian rei ki bubu ni ka drugs kawan na sabab jong kiri bat na sabab jong ka jala ki kumta na kaliang jong seng ni la ajumut ya ka sarkar mekhlia khamtam du ji ni ong ba ladang ilala ban check ya kan ka supply jong udrok na sabar jong ka jala bat na sabar so bari le se kan ka jing ya khun ye jing ya ksaj jong ka jala ka jongi persya ya udrok ane ta ka war on drug kan duna lani kan sukses na ublay kiyo drok na nabat mono benwan ra kini ki bar sala ki wan ki wan ki kali ki wan ki ti kumtang yo ong ba ka di bendon ka proper mechanism ka proper policy ya kan di ban reduce ya kan di ka drug supply naka liang jong ka seng mentas ni lawan kendu ya Director General of Police jong ka sarkar jela ka kabangi layo ban submit iki jing thok jongi pat akan ka jing thok ba jongi la ya keren halor lai tili kemat ka ban kong ka bangi la ya keren kolong ha ka badi bat ka songsuk songsngan jong ki bru jongi ha po border area kumba pitip kolong ba ka ki arteli ki sarkar jala menta ka mekhlia ba sam ki don hapdeng jong ka jing penbit pot but hak ni ka jing ya penbit pot ki don katau ka ni ki mat la ni kita ki principle ya ki ba ki la ya shim da arteli ki jala ban ya chakhmat hak ni ka jing penbit pot but ka wei na ki mat ki ba ki la shim kolong ba kin sngap ya ka mon like lut ki jong ba la ni kata ka people wills mo kabomut ba kini ki nong song sinong ki mon banle sakano ko jala ti ka hot ki don ko ki principle ri ka wei na kini principle ka dei ka ne ka people's will ti kumba POE ha kini ki singi kalong ba kala don ka jingkeren jong ka wei na ki seng bahalang na po karbi ka baong ba lada dei ba ki sinong khasi panar ki jongi lani kino ki sinong ki badan ha po border area ki rai banlet chapo mekhlia kala banmi ka jingya kenrum kenram kumba jiah Manipur tikani kalong ka ba nakliang kaseng ni namla ban priang
kalong ka statement ya ka bang ngihap ban pendem ya kan statement no beli kan ni statement kalau along ka ba berngem ya ki breu ban syong ju bor asam kan ni ka jing persyang ka desperate attempt jong kini ki kan hun ya ka ban penbor ya ki breu ban ne ju bor asam la ne ban rai ban don asam ban ya kum kan ni dah nak leng jong paseng dalili em nyom nom la ban pedeng di kum ta nak leng paseng ni la dawa na u diji jongka mekhlia ba udi ban sim kia ban pentikna ba kan don ka jingyada ya ki breu ki jongi ki basa bodor ere now beli klem ga jingyada bu pura kini ki breu ki la ban sha berngem ki la ban sha penting da kumni da kumtai bat nginum tip ke ga ba kin rai ha kasni ba ki re jang komti ki rai di kum ta ngila impress ya u diji ba udi ban sim kia ban pentikna ba kan don ka song sup song sngan ha bodor ere kanom dei ban don kanu kakan hun ke ban berngem bersit ke ban bor ya kibriu ki jongi bat ngikwa ba kibriu ki jongi kin jet da kamon lai lui ti hakaju ko poru nilai jumut ba khnang ba kata ka songsuk sngan ha border area kan wan ya kitu ta ki nila da bongru ba kadi bendon kan ni ka surprise checking no nakapor sa kapor khnang ba anla ban game ye kini ki brew ki ba wanra kini ki drop sa ka jala ka ni nakaliang udiji ulayat hu ba ka nakle police ha kini ki sinem tam kalala ban break ye record jong sanpo tuli ki sinem ha ka bedai bat ka jingyo game ye ki drop ulayat hu ru ba kilayat chakmat ha ka ban don ka tu ka preventive measure lani kata ka jing don kam let's say ban kem no lupa ye ki breu ki bala kerni hakane ga jing di drop nak ba don ga tu ka advisory board kan longkum ka preventive measure ya ka ba hap ban kem namar ba kilal kerni hakane ga jing di drop de kum kita ula ya thu batu la pentip ruhangi ba kum ba ka long mata ka anti narcotic cell jong ka police department ka long shimkia ba de kam but la ongru ani bala na niyo kino ki information mi de bane trilang but police but kadon kam ka jing kerpat nak le sengru ba kam de bo drops ni don kam bane tali kum ga jala away so no beli nginom la bane ai la ki jong so no beli kani ga diga ka ban ta ya borok ilong sen jika pil jongi ka sengru kalong ba ka beli bo drops ni de bane trilang but social welfare department ni de bane trilang but education department kon tertutu ya ki samla ki jongi but kum ju hak beri bat ka jing kem ye kini ki bawan le business ya une umar jing sniu don kam ban trilang bat ki raba snong don kam ban trilang bat bor kulit khang bangin la ban rat khong yak ni jing sniu ko balasar haka celak kumang ong phi hak beri bat ka security haka border area nak liang ju wong ba nak liang ka police department wat lada ka duna ki staff nang beli kini recruit mata kidang don under training kenri wat nak taru nak liang ju wong ba lada ka situation ka rise ki haban sim ka kum priority basis di ula penting perlu yangi ba kami khlia menta kala de pentrikam ya kini ki BOP Hoki bobon ki infrastruktur kidang duna wong hari kini ki BOP hak itu kinyo patli ki jaka ala lanang ya chakmat ban petrikam ti wong susu bala da kadon kam unsa strengthen ya kani ka manpower hak ini ki assisting BOP la ni ki assisting OP ro ti kata ka di ke ba ula assurance ni bat ula da ong hiru ba nakaliang jongka police department kat balai kan ya lek banwan ra ya jing subat apil ru yang iba ini ban apil ya barok kinong sunong ha ki border area ba ka jing suk ka di banwan na po mo nginum la ban su impose ya ka jing suk ru ti ni ong bang don kam ban su tu ek bru jongi no blai ni kwa ba ki bru lo da khamtam ki khasi panar ki jongi ti ba kwa ban don po maklia kim dei ban sha ngat ha kanu bonu ka jing sha berngem dan ni ka jing sha lani hakanu kuno ke jing sha ong ba lada phi le chapo makhlia confess ya consequence tekum kata da nakaliang kaseng ni kwa banoi ni kwa betu snong kasi pana tu jongi ki bomon bandan ko makhlia idi ban sa ba ni bat kinu ki bor jong kinu ki way ki jala ki ba persyang ban penthut ya ta nakaliang kaseng dalile ru am ni no ai la ka de ban pentrikam no purai ki nolor kata ya kini ki assisting BOP but OP jadi ban penklan ya ki
But they ban penbiang ru ya ki tiar kitar kumi kali bat ki jing don kam hakaba wan ra ya ne chong su sangan naka liang jong u diji ula ya thu yami ya ka jing duna jong ki bor kulit no beli ka ki bobun kini ki new recruitment ru mita ki padep ya ka training hari ula ong ba un sasim kia ya ka ban penbiang ya kini ki bor kulit no beli makiru kim kwa chu bakan mi ka kendrum kan ram hapo di border area kata ka di ban kong ka bentak ka baar ka